Wad hadin Henry Prasnam, kajinya lenti jangka skul sarkar, kapaham sim government LP school, kabelaju tibru kum ka basic school, nadu belaseng ka haus nem kat kenai spa asan Henry. Penban ketiga skul haduk menta kamat cibun kijing na kajin sya ibai nya ka sarkar, badha bansyusyong tang haki ar kamra jangka office kahima kat arlengdo, ilaka nongpo leadership, kabadang na kasyong paham sim. Kat kum kajing tib belai ulum na kinuhikai ketiga skul, bagatiga skul kadon nadu ka kelas A, haduk kelas 5. Bagi kena menta kinon kumbasa prangur EA, hadin bekilapan karya ano nakajaka baju penuh skul harus serokwa National Highway. Syapu okasyong paham sim, berhak masyong sipor ke office nyong kahima ka arlengdo, kabadantang ar kamra, nomor bakim dan setia ke skul ke Bapura. Unong tok kubor ulayo ru benekran baru head teacher jong ketiga skul. Ubabu Abraham Soinam Konjir. Hak bakum unu hikai. Belah hikai ketiga skul. Ulai tu bagi nu hikai badun kumbalai ngut. Kima cibun kijing wala ketiga skul sarkar. Heriki kanak skul kihaban syong tang hiki ar kamera kelas nadu ka kelas A hadu kelas 5. Ulai tu ru bakadau kajing penkerian no eka skul. Ban syong sipor hakaying jong kahima ka arlengdo. Kadai namar kajing jenjar jong ki kanak ban jam usurok forlin. Badbun na kikimikik pa. Kira sedang ban penpep skul no iki kun nalor ka jingjot jingpe jengki kamera kelas kabala isang sod iki kana ban syong berkum kinu hikai kim ban se banekran berkasnong ban pen kri ano eka jaka punong skul namar ka jingbom mungshu ka yeng skul berka jaka namar kadon harus surok berka jing sawa jengki kali ka pentu iki kana nakaliang ka seng FKJGP hadin ka jinglai IT yaki ban badas chekatiga skul menta higa sngi kala lejru ban penlong ka jingjurep berlap bakatiga skul berim kelasop diki plang bat kelajot bat pay hari ka sarkar kam syam lapai kemar ban syana thamai lanai penbha wala ketiga skul kal ai ka jing syakri kumba hendak paprasniam ka jing lenti. Shop na ay kublay yapi te nakaliang jong ako muna ka school ka school pamsim government LP school te kijinge kibak gisyam hane kalong kilaihi kabubun rukam kaway kijinge kabakong san kalong ba kane ka school kaladon senda sebak bat ka National Highway te hane kaladon ka sound pollution nang tapi pe nakaliang ki building jong ka school ru kilong ki ba umnong syu bangin pelong school de nakata kaliang ke ngimyo syu ki kena school ngilayo lalong ka jingdon ju ki kena school kalong ka baduna syaba palat hadu bangim ban se syu banyak keren bat kasnong ba nginhap bat haka department bangihap benkendria no ya ka school apo ka snong pamsim menta nakaliang jong ka dor bar hima bat ka dor bar snong pamsim kila ayang isipor bangin penlong school hakate ka ying dorbar jong ka hima nongpo te de hakat ne ka hakane kaliang banging ban se ban kaliang no namar ba kumbang lapatay mene ba ka building kamlong syu ka location jong ka school kamlong syu te bat kajing wan jong ki kena school ru kala duna sa bapalat hanadu bangila kendi sate ki kena school ru ngilayo hambun nakabenta kijing ngila penpau hi ha ka dorbar sunong pamsim nang ta sa ka government sa ka department education ngila peniba ngimban sesu ban kenria sipor arpor namar ba ka building bat ka location jong kane ka caka kamlong su te nakaliang jungi tengi kajing tho bandong banyo building thmai te hadu mentangi patho tabang ikirmen nang ne sakmat ngin persang hiban penbiang nakamta ka banyo building thmai kajakahi te menta ngimpat don tambah nakaliang ka dorbar sunong tilakulat hiban ai nak benta ban sna building thmai hadin bang ilayo kubor nakaliang jong di babu Abraham wa ilai bade runai kai jong naka government LP school pamsim kaba laseng nadu snem khandai spa sampundriu ke haduk menta kane school kala long kumba santo pasnem ne ha grupo pasnem
te ngi kumulong menta long kene building pi hi lagi jong khmat nan kamu ban bataya ka namar ba haba pe building structure ngi ba kamlang chu ka ba bit biang kumba labonong ba kinoi kai tin ai kata ka jing pule ke jing kai ka bit biang ba khana school kinyo ye kata ka jing pule ka bit biang hak bai dei ba ka pule puthi te habaro ko nga sukran kulum ba nagaliang jong government hi habangi pe thu ha long hapo ri khasi jantia long habangi pe habai dei ban ka school government ngai i bun sin ki government school ki sa long bet kumne kumba pi kumba ka long menta ba bun sin ki building kim da dei ki bit ki ba kim da dei ki ta ki ba ki biang lu ki facilities baro khoi te kane ka dei ka jing fil jong government la banong nganam kno yaka education department ndai baro khoi ka dei na kaliang jong government ka ba ngasu o ong no ba ka jing fil ka dei jong government namar bala banong ba ka jaka ba ka government bunsin ka phai khmat saki pule puthi ba ki khun ki ti kinyo ya ka jing pule ka bit ka biang la banong ba ka jing pule hi ka dei ka wei na ka banta ban sandur ya ka la wei jong ki khna ki khun ki ti jong bro khoi ki ja ndu ki budon haslak jong pathai ning ba ka jing pule la banong ki la don ki minister ki la don ki engineer ki doctor bat ki officer go phe te ngai i hakane ka por hi ba ka government hi ka fil haba pecha ka pule puthi namar bala bunong ba ka government imat long kamdon ya kata ka education policy de namar kata ka daw long ba kamla banle habai de ka kamla bun penbeng habai de ka pule puthi habai de ki bat ki building structure kine gitai ti bunsin lada ka government hi ka phai khmat ha ka pule puthi nga thrai ba kari ka se jantia jumi kanom sa din su kanom sa su habai de ka pule puthi nomor bunsin hi government kasa kai kasa waste ki pisa ki jongka na po government habai de ban conduct ki festival ban celebrate ki festival go pher rajin ba government hajaka bakan plut ikini ki ban celebrate ikini ki festival kan ai no kan sinai no ye ki building hi jong government school nga try ba bor khot kinong kai ro ki sultanat ki sokmen ki khun ki jungi ro ha ki biang ki jaka pule long ki sultanat te de namar kata wat mangi ki ki paru ha bangi I ba ka school ka ba biang long bor khot nim dan kam siu bangin pha sa barjala sa bar state lane saki jaka ki boker la da ha posted jungi kala biang lupa kamanto iu bangin pha hi school ki ba shadali sapa mumbai bat kumta ter hadu bangin plut ki sa ki jongi ki badi ki ba nimla ban batashu te nga so bon ong ya government ba government kadi ban phai khmat no habai de ba ko puli puthi nomor bala bonong hapo riboy hi kumbalong kumbang iyo jing tip nakaleng jongi ka seng ni tip ba hapo riboy ki don kumbalai tli ki taki government LP school ki ba lasting na du ki khandai spa santho ta ter te kane ka de ka school government ka de school ka balai ka bankong la dang makla ka de ka Saiden government LP school ka bangitip katur ka de basic school nang ta ko wei ka de sepo maurong bat kane ka de ka balai te habangi pet kane ka de ka kajingya inti jongane ka school ka long kumbandu pusau du samstem du prasnem ma te hadu menta long I wat ka building ro kamdan ko babik ka babian wat ki khana school kim da bon so te bar kho kine ka dei ka jing fil jong government nga hapan pno ya government la government ka phai khmat sa pule puthi ngam thrai ba ki khun ki ti jongi ro long ta ki lawi ba phnai hak wei de ba pule puthi